Hadin saus pasnem ka jing jar. Lawan pau angel hakathe soti hanna zeren. Te hakmi umensi bakui wan pau hapa. Perkebor jung upah klit tam kan ka halor jung pa. Utau kunlung uban sakha long upa kuin. Baron kod U Khun U Blei. Palakay U kumukun long hakashing oy nakatay soti. Utaw ktin te ula kinjado. Emmanuel U Blei lembat ngi. Upapala U Nongsala U Blei bakraubor U kpa bymjukut U siew ka jingsut. Ngikin mau yu kunlong. Ngikin mau yu kishing oy. Yakin nong ablang bron yaki riustan. Henry hakane ka Christmas ay banginom klet U Jisu U klem sa U kunlong. Henry U Jisu U along U Nongpynim kia jungi U nong hikai jungi U nuksa shingi ka jing kanya bajanai U lawan siya kaperte ban yam U da jom ya ka jing yam ban siew ya ka kuna jong jonga ban shna ya ki bal apat don hu ban long jing shai haka jing dum ban ieit yaki ba yo jing ieit ban pintngen yaki ba sngosi ban ai bor haki ba sngaw luwan ban ai jing kmen yaki bam don jing kermen ban siew spa yaki ba pam ban betan ki jing sha de ban pin bana yak jing lai luy ban ai jing pin im yak perthei U Khun U Blei U siew ka bedeng U wan da ka jing sore la sha yap hakadeng na nakabinta jonga bat jong pi hakane ka Christmas habangi kin mau U Nongpynim ai bangin kin mau U Jisu wan nakabinta jong pi bat jonga hato pin padiang nem U Jisu palong try hakajing jong pi U Jisu udang api na bau Blei ula ieit kata ya kaperthei kaba ula ai tino ya ula U Khun bala marwei bau u eru uban nget ha u jot Henry yo kajing bymjukut ai banginom klet U Khrist hakane ka Christmas kajing suk tra Jisu kan long lembat pi paro U Blei Un kerku semua pawat klet pan subscribe ku Blei